Kamet yap jong samla khat khandai sinem karta kablaja nadu ka arpho trik yayong araja arpuar lalap natura haka absantrik jilio araja arpuar kipulet ka west garo hills kilakem yo waybrio na ka thaim bacheng doba haka arpuar trik jilio arja arpuar halor ka jingsuba ya ka jingdang ti jong u bat khamadien lakem se way samla luon badang hapo ka khat prasnem karta haka chitoket la ong bau te ubala sakem lai thu bau don ka jede samla bat ka te kan thei lakumba ar hadu laisnem lai thu ru bau don ka jing trais niu ya ka bala ya chinrang na lor jongu kumta mo u bat te samla luon kilabut dien ya ka lakato kat ni por haka arthotrik yong arja arfuar ki lakhot ya ka shabajeng doba halor ka nongrem ban yekren ya ka jingmam ya suthu jingbot hapdeng jongki bat kilapnyap ya ka haka te hi kamien da ka jingbatai ki te ki arngut lala ban khlong pat ya ka menyap haka absantrik jilio arjar fuar naka chaka ka bajnga 10 kilometer na yingsa utei ubala sakem nasona chiring kipulet kilalap ya ka mobile phone jong ka tei ka samla na jan post litrik bat ya ka met yap lawan lam shatura na ka benta ban le ka postmortem kipulet kilapan pau ba ka jingtoket kadang ya chakmat bat shan kinsa thep cha chi ya ka mukot ma halor ka ni ka jingja